Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Unong ya saat an bapau khmat ke jela ba vivan jike Kynta menta ka siu lapan bana ba un mi khmat ban Ïakhun ya ka election MLA house nam arhajar arpulai badula ji dia ka Nongthymmai constituency kom ka jaka ba un ya ai reng ya ka ni lapan bana do ba Kynta ling ba ka jing tho jong u ha Facebook ha ka ba ulaong kalawei ki khun ki siu kari ha ka kti jong phi ulaong nga kermen ba kan wan ka jing sno tho ngilayu I bangi duna wat lang ibun pan namar ko jongki ngin ye tray lang ban pruat bat thau ki lat kilenti ban scam kamati kalawei ngalarai ban mi shakhman kani kanong kasin ka baning kong bu ba Kynta ubade senior advocate ha Meghalaya High Court unya ai reng ha ka election hanre uba Kynta klempat Pynbna na ka ai ka seng unya khun ya ka election ki katu kat ni ki mat ki bau ba Kynta la pen pau kalong bandawa ban pendu ye ki kam ki jam contractual bala thap de ki officer sarkar ya ki bahayeng hasem jongki dakabasiu tulab de ki phaulak ban persang ban kini no e ki jaka ki puta bala ai shi ki nongwei ki bala yat light ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act khat khandai spa nyu pu ar bat ki wei uloong ba shania ban yo jing karshan ni ki nongshun kari ki nongshun ka mei maryang lat satang kilajong